Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Kum ka jingpun kre ya ka Limpung Yelekai National Games ka bansalong hakani ka jalla Meghalaya u menteri ka sorkar jalla u bakmi ya katanat Sports and Youth Affairs u ba Shakliar Warjri haka khalai terek u jemang arajarpsan u labu maunong rim ban shina ya kamadan plang plastik ne ka artificial turf haka shinong Nongsder Ribhoy District ka sorkar kalamang pisa shipokulur na kabenta banshina yakani kamadan yelekai ha kaba onsa teiru ya kijaka khre bapaka jong kinong yelekai bat kiwei de kijingdon kam ha kajingbo yu maunong rim la sakilang da chief secretary kajala uba Donald P Walang u MLA jongka Umroy constituency uba Damanbaj Lamare u director jongka Tanat Sports and Youth Affairs u Didi Shira Urang ba sinong kanong sder uba Jonas Lindem bat kiwei. Hello, my testing. Check. Hello. Hagini ki kindiat sengi ki beladab ngilayo ia ka bangin sam ia ki scholarship shaman ki kena ki bawan rak medal nakam ta kejela ka jungi bar hak tu sengi ia ka bangin sam ia ki scholarship ia ka bangin adab sam nu baro ngalaong ia ka wi ka kentin bakum ki paidba nong song snong jong kejela hi baro ka wi ngidi bandon ia kata jing sengu sarong hakaba hakasin ka baningkong jong kejela ka jungi nginyo ia ka bangin host ia ka National Games hang ne hapo kejela ka jungi kata ka di ke AKA ka bangas ngo komen hadu kata handai haka ju ka poru nga kentu ki kun samla ki bedon ia ka sub aka sports bamentang ngidon kata ka preparation lane kata ban penbit penbiang ngidon tang ini arsinam duna ya bahu arjar arpunyo ho bunai Januari ngin host ia ka National Games nakaliang ka sorkar nginle ke badon kam na kementawan penbiang ia ka National Games handai ka ju ka por nga kentu ki kun samla ki bait ia ka sports ban nakaliang ka jong piru sim kia ya kani Treshitrom yai minot nemar bangakwa ya ka bangani bahaka National Games nakaliang ka jongi kum ko hosted ru nginla ya ka bangin tur ya ki medals kata ka di ka jingit ka bangadon hakikun samla ki bait ya ka sports ka jela ka jungi dei na kata ka daw nga ai ya ka kentin ya ka bangan kentu kendiat baraka juga por ban aimin simipi ban nakaliang ka sorkar wan sya kemat ada don ke AKA ya ka bangin ya trelang nang kabenta bangin khed uso junga job akan dengan National Games kamandang wan habangis ngam hang ni hapo Ribhoy area kani kadika artificial turf ka baar ya ka bangi ai handai ngadap da ka jingkeman ya ka bangan ong yepi ba kini ki artificial turf ka bangi laai kidi hapo kini ki arsenal bangakwa ya ka bangan pentikna hang niru bakanum kut tang kini ki artili ban ngindang ya biteng nang ni sakmat nakum takatan Ribhoy hibarok kowe barabang akren ya kata ka bangaong ya kata kadon kadaw ya ka babali manakaliang jo ka sarkar ngikwa ya ka bangin pej amtang ikathan Ribhoy henry ka jelahi barok kowe ya ka bangin pej renti ka bangin kentiu ka bayday ka sports sa kini ka jela ka jungi habang ya kren kerpang ya kathan Ribhoy ngadap da ka jingkemen ka bakraw ya ka bangan pentip sepi ya ki babon ki kena na kathan Ribhoy ki balawan ra ya ka nambat ka burom nakam ta ka jelahi barok kowe pipej akini ki kindiat benai ki beladam mensyam snem ka way ka school nang ni napo kathan Ribhoy ya ka bakila job ika sebelum tokap ki babon ki kena na ka kathan Ribhoy ki kiu bah ka sports badha ka bangi ya kata ka jing thrang jong ki kena juga
jelahi borok kowe ke deru ke kamram yang yikum ke sorkar ya ka bangi hap bangin pej bangin penbet penbiang lane ban ai kata ke platform iki ya ka bakin dang la ya ka bakin kiu saprang ha ka bai day bat ka sports hi bar ha bangi kren ya kata ngisu thu baladang im ai ya ki jaka ki babiang nakam tajung ki bakin practice ladang im la ya ka bangin penbiang ha ka bai day baki association ki baper kan long ka jingleno ya kata ka sab ka baki hun samla jung ka jela ka jungi baki don kumta ha baki pait ba kila jid berkila shania ngidon ya ka jingkit kli kum ka sarkar naun ta ki pait ba jung ka jela hi borok kowe badai na kata ka daw lada pipet akini ki khindiat sinam ki balalik ki babon ki kili ki oma balai ka sarkar kapulut pisah hadu kat ni ha ka baidai ber ka sports ngajong ye kita ki bedang keli ki madang keli hendeka kamram ka jungi ban penbit penbiang na kam ta ki khun samla jung ka jelangin dang ya syakmat ki keli belingi pulut ye ka pisah hendre ka jing suthu ka jungi ni om bakani kam de ka jing penlut kadiki investment ya ka bangi invest haki khun samla jung ka jela ka jungi ya ka bangi suthu bakata ka investment ka bangi investment ta ka sngi le si kanum si so la shai na la shisni hendring in EU so le si hadin sansnem hadin shiposnem ya ka bangi trang idon ya kata ka jingang nut bangi ni i bakin wan ra ya ka nam ka burom na kam ta ka yin ka sem nam ta ka snong ka thau ka jelaw bakari barok kowe tengka hakini ki sansnem ban wan ban penbha pen ipo ipeng bachna thamai ya ki sports facilities baper ha kene ke jilla jongi berkata kam kan thup ya ka national games ka ban one house name arjar apnyo lase kata kan ya laga jong ritang bachna tumi kini ke facilities buthamai ki indoor sports hall ki swimming pool bad kumta terter ke jingkli ke benengkong ka balak banwan ke dei balai nong seder lase bon gidum tip hangne ndre hapor ba dang ya sedang banwat ki jaka of course kedi bandan ka madan balong kumni balong ready babiang ka size kai tangba bahamdan kam kedai kene bangi kwa bane tre lang bar kisnong ki bayajan bar ki tre lang bar sarkar hangni hanong sde PE badan bon ki institution central government but state government institution of excellence in a pejha hangte hapo nesak pinpej ya kan neri pinpej ya ka MECL nakaliang state but kumtar ter bon bha ki institutions but kini ki institutions hapo shnong nong state kim ju dan problem AA namar bale kadon ka jing tre lang but ki shnong but ki rang ba shnong hangne hak shnong nak takadaw hapor bagi yet ki shnong ni kwa bagi kwa bani i ki shnong ki bai tre lang but ka government kanang ba ngin suk hapor ba ngi implement bar isnai kene ka facility ru num dan bapun wet mano bar ngi kerman scam na kaliang ka government ba ka shnong kan pedlam kan ensure pentikna ba kanum dan kano ka jingthut hapor basna ya kene ka madan unil artificial turf ka bangi juong kat kam ka standard jong ka jinglakai ka ba ka juk mantakayai bat nyar ki senang banyok kum kena kalat kum kakabu kum bayok ka senang kejongi hanya yulong iway hanya ar nakat kawai ke district te kano kalong ke jikur khu bak jing sorong ya senang kejongi haba lami ki inviting tenda nam takane ka project angne pok song jongi ladon ba phun nga ki ong erong ba senang katuka kam hasong jong pi te kan fasukut ta ke bo mau nong rem na challenge ki ngong em ngidon yo dynamic sports minister uba kakerteng kathong sakata kathong ngam rakwa ban ong play tip baro kakerteng ruk la thol pa sakata kathong ngidon seo young and dynamic MLA jongi ngidon ru yo no song jongi baru chief secretary jong ke jela ke jungi ngong nga challenge pi
ba yo habagi na pen kre ya ke jing play kin sa pen bun kam ngi ya ke jing bu mau nong rim kin pen bun kam ngi senar ka benta ban pen kre do si ke jing play te ko beli sibun ngat scam ngakermen scam bakini ki baro kin ya renti bat minister so ngala challenge ki ngala job mangala job lang la dara mangala item lang te ban sei ka sak ka phong ki kun samla jungiru ngada ka pat jo di ka sports department ki officers ka sports bakin sim khialam khamtam ki kun samla jungi ki don ni ka sak ka phong bani la kai hnik bawan ka long yeng long sem ka baduk ka bambit bambiang bakim la ban kersan tengah kerpat kemanga ong sa sisinpan hot isong sorong banyo kamadan kabakum ka standard kan ka national and international standard ni kwaro banyak players ke bayar compete patki hake jingwan jongani kamadan hapa ka snong nong sder kan dehi ka jingirap nabenta bara ka wai ka ni ka thain ri boy mingi ka jongi bani kermen scam hero naga jingdon jongani kamadan kin mi ki khna ngani ki players ki ba phair ngani ka snong ka thau but nagani ka thain ri boy mingi jongi hi bara ka wai ro kin mi ki players ki ba phair nagani ka thain ri boy mingi ka jongi hoy kane ka madan ka wai ka benta ka dai ka jingker kuba bat ka kabuk siar ya ka snong dong sder banyo kumi gani ka jaj madan hoy ki khna school ki khna samla kinyo ban pulut ika por jongki kumla ong di sar di piwalang menta haden balade wai ki school wan kinyo ban wan ele kai ban pulut ka por ka jongki sabai ele kai ni practice ka game football khnang bakin light na kita khnang bakin light kita ki kam sniu kam huria kumbakalong ka juk ka menta badhiro tengkhat sisen arsin sisnem ngilaban pelong ro igi tournament jongki witren jongki long kumero jongki long keparo kan long kukum jekenja ban penkelan med igi kimei ki kpa ki jongi ki basyong sajan jongkani ke snong bat jongka snong nong sder hero barok away namar ka kam pajba ka kam sansar khadar pajba nimla ra ban penbiang ban penbit penbiang yu we po yu we ubriu lene yu briu lene yu pajba kata tharai hado usar shakleru kade kajoi nginam lar ban penhun ya bara uwe po uwe bonsen kasajmi ka kten bau daman bait lamare u MLA jong ku umroi uja ngai lingai masendep job uja ngai lingai napo umroi constituency umjowan miso hot kajing sisya tambangan ong yepi ukpahi ubasyonging uday ukpau bumler ubamdon ni ka kam ka jam ngabar kumapi nga ukpau bapet uba EJP uba pej ba EJP uba EJP nga let keleng ban let trei bela ban wan ra ukhau ka sini ka slasha yepi kumapi imenta haga jingdon kar par ka gomen ngilayo ban wan ra kat kani ka madan lamar uliu monungrim ngan ong ipim dera bagi wan subuk kai hene ba lene isa di piwalang lene isa sakler warji insuan ban pelut gaya porang ne sen bala don mau nong rim kamut kade behi kala tikna ya kani ka kam lene kanu ka gitu ka benta ban mau nong rim kala de behi ka batikna bangin yo tam dera tang kane ngam kware ro ban penjong ya kani ka jingkren ka jonga namar ngade yu kupau basang ubale wadi ki kam ki jam bale tre bala taha konstituensi ro ladon hi ngam sibon ladon katukat ni ki kam penroy penpar nglayo ban wan ra hakini ki ars nam siten